Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kani kani khubor bla saphriang bham ta hak baki Briew hak internet ki arki Sammut ban yo I ya kani khubor baga BJP ka Pynieng da ka Sonia Gandhi na Nalathani ward hamunar hak Elekshon Panchayat Kerala. Ukpa jong Sonia maswa de khot bon noyalam bashir rahma jong seng congress bar hak por ba kha ya Sonia namar ka daw jing e palat ya Sonia Gandhi ula ai kertang ya khun la jong ru da Sonia Gandhi. Raimenta ka long penban ka kertong jong seng BJP namar bu lok jong Sonia de noyalam bashir rahma jong seng BJP. Ka Elekshon Panchayat Kerala kan no hak khandai ba khoi tarik no pra. Kidon nyopsan hajar ngut ki kertong ki ban yakun na kani election na ki arfwe hajar tali ki ward kasngi nyobot kan no hak khalai tarik no pra